Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Kibor pulit jangka Bernie Hart Outpost, haka step perngap jangka arp kendai terik unai leber 8,000 arpaway. Kila kemno ya uwei usamla Manipuri, ya ubala tip kerteng, kum ujam gulan hakim. Ubala arpulai senem kerta, rengkat badu drugs uba syongdor, palat ya ka like lur, san paulak tengka AA. Haka jinglai kendrai ya ka yeng sa jong u, haka por arba jimin stem, haka shnong paham maulen, kabadan hajan ka kerdop krong khajana, jangka National Highway Authority of India, kabadan Harib Hoy District. Katulong kubor bala yo lum na kipulit kaya thu ba undi usamla ubadang shuwan naka jilla Manipur la yo bat ningkong da kirkot jong ka Trap National Youth Front jong ka Northern Region Area kibalay trelang ro ba kirkot jong ki samla shnong paham maulen bar kumjo ka darbar shnong paham maulen. Kipulit kilay thoru ba undi usamla ulawan shapo ka jilla Meghalaya ban shalan bean ya undi jingdi pinbuat hakat hain ribhoy bat kiwei de ki jaka. Manipur. Itu phone ni berkara tamu ko phone ni kucinya phone ni beli sini oh kapor arbaje la yo kem yuni ubreu uba kiar na ko ka bos te kini ki samla kila ipher ka jingya jong u te ini samla kila checking bat kila lap penban dau drugs te drugs uba kiyo bat ru de uba la khambun hi te uta nga pha ya kan ga message ru ya ki nga pendam jur ya ki bru ki badon ti ya kum kini ki benta ini drog uba ubala bat penjot ya ka imlang ka salang jongi ki hani ka ka them beri boy ka jongi nga pendam jur ki bru ki badon ti ba ya kum kini ki benta te nang tang pha ya ka message ya ki nong snong jong ki them beri boy ka jongi ki khamtam ki badon ka snong ka badon hapo National Highway ba ki dei ban pengor ya ki bru ki bayai payang khamtam ya ki senglok kumi ya ki kun samla jongi ki dei ban pengor ki bru ki bayai payang ki bom la ban itu ki bru banabar ki dei ban bat ki dei ban pek ban telesi la hak kum kini kisni kumba ki samla snong jongi na ne kisnong kila tres tom bat kila le ya kam ka bahatam mari objektif bau khat bat ki sesengla jo snong ki boyo ban bat ni bro hakor arjem step balawan da ko bos hang ne hakor target kila lap bat kila kam bat kila objektif marmar syo polet alon kila yo ban bat yo te message ki ko badong ba hoj na kala sa force for ni ju ya le bat ni ju yai budin habade budin ki kamrok nadu ki singam ki ba alek no ka por ile pen budin harim tang iyo hok mar ka bala ima ba dela kamramdor sikadai ya ke ek mong kuwa ba gutu lor nakali raseng ba kisnong ki thau ba ki samla sang samla ki lokwi ki longpa ki dai bendon ki trelang kamtam ngani National Highway hoi ba larang iyo kino ki breu ki ba ipher rek ba pelang dai ben ba dai kelasi ba dai peli ki adin ka dai ben ra kaping tertukit benya biasa belok mungkin ke mar ke imitasi hot kilo ngedon kiting nakala sing ngedon kiting suram kiting susi ukra waktu punya ubreu bangmla bani tu bawan na AHA warak man kene ke mar ke ba ka ya kimlang salang ya kapot ke kia jeng ki kun semla jeng ke mari hoi pada ke jelahi berwei ke susin ke bashlong ke de bencim kia nak or sport kentam ni ke nanti National Highway